Ero try nengkong ngai kublai pi baro ke baju pet ya kanika channel te ngi baro ngi tip ba ngi dana pening ke jing ele kham tam yang ngi ke bom tre ban ai ya uni utika te renga ai men CMP kan mau ka jing rap ka wan no brio ka jing rap ka wan no blay te ngashim ya kalat bade ka kabu mar banga dei hiru kanong song snong jongkari India but kat kum ka constitution ni don't ya ka freedom of speech takadaw bala danga dei hiru ka syakri ka jong blay ba don hiru ki bakren kon tho ya nga namar ba nga persyang kat kum ka jingla ka jonga kat kum ka jing sung thu ka jonga kat kum ka jing kentu jong men sim ko jong blay hapo jonga ya ka bangan persyang ban kren sa ka sarkar ya ka e ka badon hapo jonga te don ki ba ong nga ba kum ka syakri jong blay ki long thamula ya ka bangan runga haki kam politics takada ka pelong nga bangan palai sindan ka video ban pet semut hu gitu iba kren yang ba kalong thamula kan mau ba ka estaru ka yang na ka benta la ka jong ka jai benriu Joseph ru uyang Daniel ru uyang Shadrach Ameshak ru uyang pat bon ki syakri jong blay ki yang ban palai ya la ka jong ka jai tingale kham tam ka jai ka jonga ka jai khasi ka jungi bidang long ki badang khamrit pat Mesim jonga kasir ngong try ngaduai ngong try tu ada me ka ri go jonga namar kum baja haka bible bai ka jaj Benjamin lapan du jaj re blay udang isin na ka daw juga jingle pop jongi jaj Benjamin tingaru ngai i ka ri go jungi kai ka baja menta ni dei ki barit pat kat ka banga ngala nga persyang ban pelai na persyang ban kren kat kum kata ka jing suthu ko jonga marka ek ka baka sarkar ka le menta kamya hap shisha kila long kiba syukur sudah kila long penbor kila long ki bom ya hap sudah takada ka pelong yang bangan kren te bangan ya chaprang ti don ki di ki points ki bangala tho ka bangan keli jingri na ka sarkar na ki nong song snong na ki imlang ka salang kham tam na ki nong sharai jong ka balang ka baning kong ka jingkeli ba hatu siu tax tangki essential ki non essential kim siu tax katu benai phishukang ki non essential hatu ki kim siu tax epi hatu blay klem shimla ajing start epi ba hapor ba hakapor ba pp lockdown phide ban ai laisngi ki essential but laisngi ki non essential na markir ki habde ban siu ya ka bai wai menta kin penmi bai wai ne kin penmi bai nong train ne hatu ki phi ki sarkar hatu phim dan ek responsibility komba don ba ong ba phi ki sarkar philalo kum ka kmi nga hoi nga ngam pa don khun rengat nga sngo thu ban long kum ka kmi nga don kata ka jingkit khli na ka benta lo ka jingki khun ngamla ban le shilak khaman te kumno phi ka sarkar phi shile bom dai bat ngai iru menta habala sha ban pli ngai i ba don ki try dukan ki ba sha shu ya gitu ki ba shong dukan ha ki ying ki jongki ha ki dukan ki jongki baladam ai tika bakinam yo shu ban chong ki dukan bakinam yo shu ban ya lang ban ya imlang hadu kat ni phi ka sarkar phiwan ra ya ka jingya pat ka jingya pra kata ka jingkeli ka jonga ni im ha kari padai ka demokrasi im dere bangi shong ha kari komunis ba fifin forcingi ya ka eka bangi ngim sngo ya hap jadi ka demokrasi gila banle kat kum ka bangi ngi sngo thu mangi pimla ban forcingi ka eka bangi ngim sngo ya hap kumno hiting in sngo ya hap namar ka eka bangi i shakmat kalong ka bombiang ho oi nga duayo blay ong try jisu to ajing start ya ki syakri jome ki ajing start ki scientist ajing start ki doktor ban yo yo ki dawai renga i habau ni dawai pat uwan ra hakari ga jungi nga kemen
balawan rai vaksin henry ke ba pelongnya bangan keli jing keli ba ya u bom pang man ong biang ya u bom pang la force ban ai hatungan shu keli jing keli klempang la si ban di dawai ada ngangam dan ong ban protect takadaw de ban ai vaksin tengangan shu keli jing keli ngai pi ke sarkar hatu pila bandi dawai cancer lada pi pimpang haba klempat don nega jingstom hatu pila bandi lada pi ayu bapang ngam again sekata jadi pi ayu bompang kan ri ake ke namar don kiba ngayo ya ki prayer request kiba don naka wei ka shnong kita ki bilet ai saus ni ki klem ki shu mar ki klem pang la shu ai bala shu penbor ka jingkar pat ka jangai ka sarkar ka lomba ni im ha ka democracy state ha ka democracy amad ban ong ni im ha ka ri ban ngi shong ha ka ri democracy mde ha ka ri jung ki communist ba pipin forcing ni ada ublay ngi ru force bangin le hok ada ublay ru forcing ni bangin ya ko hukum ju kumno pi ka sarkar pi forcing ni hato pila ban forcing kon ki jung pi ka ba ki kon ju pi kimla pipi ong na ka benta ka koi ka kya ni haban force ban le te ka jingkar pat ka junga ya fi ka sarkar pitip kat no nga yam kat no nga doi na ka benta jung ki kenthai ki ba yak auria ki ba yang man ka miet ha ki te ki jaka pibi baling ba jung ki ni ka jingya auria maka AIDS ka spread ha ka ri ka jungi hatu balai pishimi ko responsibility tang nam taune vaksin balai ki kattu snem pi pim ong bana ka benta ya ka ban wanra ya ka koi ke kya ya haban khang ke ni ke jingjai nuti jungi di ke kenthai na mar bala spread plaka 8 hatu pimi I ba ka dem snyong khasi sharang jingi ulajan do jai na ka daw jung ketika jaka ha ketika jaka ya ka ba la di kini ki kiat ki hadu ba usharang khasi ki ji banga nga I kham tam shnong jonga nga I bun usharang khasi jing ulajan du jai lut nga karpat ka sarkar aba PE ka wei ka benta ek barwan ra ya ka koi ka kya pet lang so sha ka wei ka benta ru bar ka baar aman ong ka bar bar ki wei ki kondon ka long ba haba kini ki jing keli ka bangamot keli don ki balik ban ai ka ni ketika te don ki baseni ki video yang ngai babaro hiru ki yo I don ki baseni ki videos ki jongki ki ba let ban ai ketika haba ki bo ki klat ki bo ki splings ki pliang steel ki bo ki nu ki bolong steel ka bat ka met ki jongki ba don paru ki ba kimja takada bon haba share ko mi ki tu ki video ki don ki bang ngim ngai ya kanen marba ngi ki balet ai kamja te kata ka jingkeli ka banga kwa ban keli ka sarkar balai hakikat tu kat ni ki don ki ba kini ki pling steel kini ki shamoy ki bat ha ka met ka jingki hadem be ki ladep ai tika bat balai haki wei pat om shemla ja kumbaja hakikat tu kat ni hatu ka don ka jinga per you vaccine ka ba PPI ya kini ki brio te ka jingkeli biang kolong haba kerentam upat ba mardor lakem tengai iki haboki news la shakren kso iki nong de madan la shakren kso de kso la shakren gikten bom long te bale pi ka sarkar pat pi klem bishar ublei ubo ep haka jaka ba pi pin shong kolong ba pi pinam le shilang khmat ba pi pin le be kaju ublei ubo ep ba pin yo ben shong haka tu ka jaka kolong ba pin long kum kikmi kikpa yangi kolong ba pi pinam bishar lada dei bahe lada dei barit lada dei beterikam sarkar ne pai ba habala krene ka bom dei ban bishar lang kum ju bar kum ju ru ye pi ki pai ba haka por ke election hatu pila doi ublei ba dei uno uta shakri bangingen tep pi klem ya doi ba dei uno uta shakri try ba meme jet ban sinshar hakari ke jungi pi pila shu let ban tep baik kat muka jing slow thu ka jong pi klem da pai khamat chow play pat onda haba ki ne ki shakri ke jong play pat kini ki shakri
ya ka ba pipi la jet kini ki nongam khmat ke ba pipi la jet ha ba ki yang ha ba ki rai ya ka rai kat kum ka jing stu ka jing ki pi kren de ki tin ki bomlong ne ki kham tam ye ba prestuan la kren ki tin ki bomlong kham tam pi de ki kristan ha to ublei unya dan lang mo ha ka liang ka jong pi ublei msngau tanan namar ya ba prestuan ru la thau ha ka dur ka jong ublei hi pinong do selen ha to ya hap hi mo kum ki khon ki jong ublei Bapin keren tam ki wei. Kam day. Ublay kong ong kum no. Ngan ay kiliang mga. Kaday ngi ban pen kala. Kaday ngi bingin duay. Lada ublay ula ban pen kala yu sol hatum la ma pen kala. Ikini kinong sin syar jungi. Kam day ngi bangin keren tam yanuru. Ho ngi don ni ka right ya ka freedom of speech kam day pa bangin keren pathar ki keren klem nong rim. Kam day. Bat ngakwa ban ong ru na kalijing kali na ka benta jung kini ki pala depan ai tang na ka da ba pi pila depan ai hatu pi ben yengi ba ngi klem ai pi kren ki tin ki bomlong yengi tang na ka da ba ngi ngim ai ka jing sno tho ka jungi kalong ba ka jing kalong ba ngim tre ban ai namar ba ngampang nganga ong ki palo changa lada ka poi ka khep ka bangangan pang ngan ai berkatarungan dua syo hau blei Lada uong yang akilet bangan le. Marang ubli uong kum nonga isi kita gijat ben rio kapa kale ekono klem da pai khamat cha u. Tang ubli utip kadi kapa phane kapa sniu. Henry pa pipin ju kerentam. Ubli jungi khamsim labo. Ubli jungi khamsim la ai bore pi. Bat kham tam hiru bapin iben. Bapin ong bangai I gitu post ba ye gitu ki bom syam la ai tika subha ban tho ki saban pen I ki dekin ja plakat ne ken ja hapo jongki khna bangin tip baki kham syam la ai tika hatu lada pi kong pi de shisha ka kristan hatu pidang bo ba u vaksin u kham klan u vaksin ba ne ka snam jong jisu hatu ka jing etep lem kam don chopo jing pi batang nam ta ka protection yela jong pin iben pin ong ban weng no pin ong ba dei bet ban force pek talarangan chukli jing kri lada ki tu ki breu ki ba pili I men sim ki yap ya ka snam ka jong ki mano ban kit lada pin puli na ki kitab isikil ka tin ka jublei ru ka ong hatu pila ban kit klit Ngimla ban force kembang ong lada ublei jungi rom la ban force piru pim la ban force ban ngi den haka demokrasi ngi shong hakari demokrasi amde hakari komunis ngi dan ka right ke jungi ka bengen protect ilo jong ngi dan ka right ke jungi kat kum ka jing sngau thu ke jungi ban aku aban ke dijikli biang Kakwa ban kali jigli bang kan nilai ke bak kalong ka kham phla namar ba kalong shisha ka bas ngau phla namar bang ka sarkar ka ithulpa bakan sawan sa ka third wave kakwa ban kali jigli pi ka sarkar nadu menno philalong kita kinong ithulpa jong blei hato de shisha bo blei upai pi bani thulpa bakan wan sa ka third wave namar kum ka populi ka kitab u Jeremiah ublei uong baya ki breu ki ba ublei kham shim la pha bane thurpa ublei ule kum no sai puli le de bangan ong te kamlong mar phiro ngai phide ki kristan phidone ka bible tu puli ka kitab Jeremiah ya ki ba ublei kham shim la pha bane thulpa ha ba ki thulpa ublei ule kum no ngam juti ba phi ki ka sarkar ba phi lalong kita ki nong e thulpa pakan wan so ka third wave One soka shispa wave ru, one soka 100 wave ru. Ngibu ka jing shane hau blay. Ngimbu ra hau breu. Ka jing imbar ka jing yap ka syong haka kti ka jo blay. Haka beningkong. Papi ong ba lada ngim ayo ni tika ngim la ban ya dia thit. Kani ka ba pelong nga balay bangan hapus de ka video namar ba people pendon kam ya kani ka rukom tre jong pi nakaktin ka jublek ngambang se ka pangaru ngan hap bahaban mi ban karna ka ktin ka jublek pila pendon kam na ka kitab jing pen pau
Kaba uni umra klau ong ba kita ki bom ya dia thiet kita ki bom ai ka dak ka jungu anam yo ban ya dia thiet tengah ko ban keli hatu pidan ha ka liang ka jongno hatu ong ublei kini ki kentien ba kita ki bom ai ka nia ka ni katika nom la ban ya dia thiet ha ka jing shisha lada pi pim kren ka ni yo le si don ka to ka ni ban ai henre pi poi ha ka ni ka benta barong onom la ban ya dia thiet mar ka ting ka jong blei ka ong ba lada kita ki ba ai ba ai kata kadak kinum yo balik ki hima jumplay ba piro pipen panong kampat da kani ka da kani ka formula ka ba onam yo bane dia thin hatu kumno pila ban sim na ka tien ko jumplay ho oi nga kren bon ki ba pha nga kong dei nem ka dak ka dei nem ka shal jom ra classic sing ong em kam dei na mar ka dei jong uwei ubrio ka dei jong uwei ubrio uba dei u false prophet uban mi bet na ka kun hun bet tang wei brio mde ka kerteng jong vaksin reka ni ka ba pelong pa ka sorka ba pipenan kam da ka ne ka formula kalong ka ba bakla shibun kam tam ha ka ri mekhalaya ka ri babon ki kristan te kum no pin job kani ba pelong nga bangan against nga pila i rosh ka tungam pala video rem ka poy nga bahani bangong omyo bane dia thiet banga nga hinga nga ong hite kum no kata ka jinge teblem kam dan chu dan ji teblem shu ba sha shu watang ban trei ban kata hatu pitip ni em shi klep mat ladak itu ki brio te ke ba ppi men sim bele ladak ki yap te khamtam ladak ki yap ladak ki dei ki bompat tip ya Jesus Christ ki bompat ya suk ka ap ka jima ya pi ki ba pen bor ngampan kembang ala de pus ngampan bor ngampan slur ba pi ai dan ngam ong wat ai kata ka syong happy reban penbor ti ngong kamlong ama pa ublei jungi rom penbor ingi tiem sakawei ka bakhat du na ka benta jong nong sharai ngalayo e ka wei ka message ngalayo e ka wei ka phone calls na wei shakri jong play badan ka wei ka shnong bala perta ba kita kibom shimla ai katika kinnam yo shu ban rung hayeng mane tengah kwa ban kali jing kali e phi kum kinong sharai jong ka to ka shnong angai kini ke video phi fen ya share kini ke video kan poi kini ke message no men sim ko jong blai na ka benta jong kitu kinong sharai ki bang ki bam ai katika kinam yo ban lek ban rung shu hapo yeng mani ban shakri manu bala pha ya phi ban kren ye kini ke kentien mano bala keren ya phi ban ong kumi kini ki jat kentien ba kinam yo shu ban shakri ha ki yang mani ya kita ke bam shimla aitika balai pile try kli ya ka yeng ko jong blai balai pile try kli ya ki lang brot ki jong blai jisu ong kum no ya ka khandai po khandai nga i bangalai wa de ka we ka baja kita lai ki badang dan ha ka kun hun ko jong pi ki bompat ja ba pi ong ba ladam ai tika pi yo ban rung to pi kum kin nong sharai jong ka balang hato shai ka ta ka jinget ke jong pi shai ka ta ka jinget pi in em kumno ki shakri ki jong blai ki le na ka benta kumno upol kumno petrus kumno ki le na ka benta jong ki lang brot jong Jesus Christ dai pipa pikang tang la ka daw jong tika hadu kata ka jinget ke jong pi aku aban ong pi kum ki nong shara jong ka balang kan mau pi rupim dei hok pim dan ya kata ka hok ya ka bale try kli eki pim dan ya kata ka hok bale try kli eki tangkat nehi kini ki jingkeli ke banga kali ya ka sarkar kan mau ba ngim jude ban penbori nu nuru ngim jude ban kerentam nu nuru ngim jude ban le don bori nu nuru pi ki bala dap ai pi don kata ka jing ngauti yang ba pi bala dap ai duai show blai na maru jisu ong kumno bala dadi kata ka bi ru kata ka bi kan pen men sawingi amen jisu la dap kulare kita pi ban don kata ka jinget ri pen bor pada ki we
Nga ong pi wat ban bor. Ya kon ra ka jing e. Namar ba kalalong shibenta kumba u Adam u Abel. Badukan, baukan bisini u Abel. Peniap no. Tapi pi ong kumno mangi ai, bat kini pat kim ai, takadaw ngi kini ki debe ban ai, ki debe ban ai. Tela da ja kumno ba kitu ki brio kami hap hakamet ke jengki kembang ai badan ki long kami ki ong ba kami hap kamet ke jengki hanrei kita ki terai pat bukan ki be no ki ong mlelei. Dan ki perlo ki jenga ki ong ba ladam ai ti ka pimyo sho ban balabas ngi hal balei te ka sarkar haddu kan ne pile engi ide ki barit pat. Pi bang ide ki barit pat. Nyimbu jing shani anu norong ibu ka jing shani hau blei. Wat pen bore ka bangi ngimon. Tengah kembang ong lada kitu ki brio ki yap. Kumbaka senam jung Abel ko yai ut yau kan. Atu kan nam yai ut se. Nga kembang ong ngampen bor ti pi. Bangan ai namar ngadik yo bakum no kitu ki brio. Ki chai e ka basniu ki. Hatu nga kayang kasam ka jonga. Kan suk hadien. Hatu ngan la bangan imsuk. Sya ingin diwat kitu ki brio bangan yo ban yasuk ki lada kin yam. Kumbaki we ki ong mo lada ki ai lada kasorkar kampen bor kin hapan ai kata krur. Enai pen tham jingmut enai pen eru kata ka jingkar pat ka sorkar ka long ba kari jungi kadang hap ka demokrasi kan dai kari komunis tiang akar pat so bawa dele don boringi bol don bor idang syakri yu blay ba im ba bishar idang syakri yu blay badang sngap ka jing duai ka jungi tia sngolang ka jingkar pat ka jungi ba wat ele don bor ya ka ka bomla ban long tangkat ni kublai shibun te nga ai men CMP wat judo jingkermen jisu don pai khmat chau un pendap bi jing don kam jeng pi baro kan mau wong kumno bangi ke kham kordor bani ki simbeneng amen ki kham kordor bani ki simbeneng ki we ki laban kentai paro kin kentai wat ki mi ki pa ki laban klet no engi ki mi ki pa ki laban kan mau kita ka jing duna ka bangi duna handrai jisu kristus jukan mau pai no dang don ka chance ingin pai no tangka ni kublai shibun ada blai wibit an sapalai iki jing duai ka bangan ai men CMP ngim dei bandu jing kan man tu blai ka jing sok on kor kui pi patu long ru ka jing kor ku kham tam shaki tu ki bam patip ba jisu kristus long try amen.